Pedang ngubhai pi borok syakane ka channel ka jongi but hakane ka video ngashkwa ban batai lani ban pentip kumno bapila ban download yaki official notification shipang ki post lani ki kam ki bala apply the ki office lani ki organization namar pitep ba hakane ka channel ngi shet upload shipang ki kam lani ngi pentip yaki subscribers but yaki viewers shipang ki kam ki bala apo jala lani ka ri India ti haman ka video ngashet ai yaki official notification ha description jong ki video ki ba phila ban download hi bat phila ban puli bat phila ban page lane ban pentikna ba kila da pelat sisa yakini ki post lane ki kam henry ki don ki ba menang ban download yakini ki official notification takadaw nga snaker pang yakini ka video baru nga snack nang gani ga video namar ba kidan ki comments ki ba kumne ki ba ong ba ngi pelat video syukur lani ngi shutok shpang kini ki post lani ki kam ki balat tang ba hakani ka channel ngim kwa bakan dan ka negativity lani ka jing sneo mo lani ka jing isi iwe pa iwe ti ngi kwa ban patai phi ba kumno phila ban research lani phila ban pe hi link ba kini ki official notification namar hakani ka channel dangi upload yakini ki video ba pentip shpang kini ki post lani ki kam ki bala apo jela lani ha keleng kari India ngi skwa ban yatho lang mo lani ban pentip yakitu ki ba wat sisa yaki kam lani ki ba kwa ban tip kum ki kam Air Force lani army lani kidan ki turu ki ba kwa ban tip shpang ki kam bala ha bank lani hakinu kinu ki government institution takadaw ladangi tip ba dan balat kam thamai hapo kajala lani hapo ri India lingba ki kot kubor lani kiwi pat ki sources ngile ban upload video kloi khanang ba ngila ban petip lang ye phisia boro te ha ki video ngasit batai daka khasi kumno baphin apply lani ki educational qualifications lani ki jingdon kam ki ba phidon kam shabaphin apply kini ki post te haman ka video ngishet batai daka ktien kasi kumno ba phila ban apply lani ba phin tip shipangki educational qualifications ki badon kam tangba lada phikwa ban pedru ya ka official notification ka bala tho daka ktien phareng phila ban download naka description te kumno ban le yakani pan ngan pen e phi menta ngan pen e nuksa phi nakane ka video ka ba dang supalai thamai te phihab le nani na description phihab click nakane hadin pihak blek chapo hadin PE gini ke batho official notification bat kani ka link kadon hangne de pi click ya ka link ada pi click ya ka link kan sapoi pat syakawai ka screen te kala download ya kani ka notification te hangne phila bunyi ba kani ka official notification la download bat phila bon pule hanne kapala tho da ka tin phareng ya kani ka official notification la da pi kwa ban tip shushu shpang ki details te kani ka video kare tang shpang kini ki official notification kumno ba phila ban download yaki khuble shibon